Shubar na Shem jong unongsan Hima. Kayat kayeng jong kikali hasurok ba National Highway 6 kala syakta nakadaw jong Jingeh Khyndew na marga Jingther jong uslap kikubor na Pulit ka East Jingtwa Hills kaya thu baka Jingeh Khyndew ka jure ka jaka badan ka tunnel Sonapur laong bawat la Pulit bat ki Bor District haringkat ka National Highway Authority of India kila Shem ni ka senjam ba pher Henry ka Jingeh jong ka Khyndew kayay biteng wala lala ban penkut ya ka Khyndew bat ki mau kabala penlong ye ki kaliban ya tang silyang surok Henry ka Jingeh Khyndew kayay biteng man la kapor.